long ka buram, ka jingo, bat ka jing yaro, yaw blay ubang isyakri, ubaday hok, yakata ba unyo. Paray kublay yapi baro sa chisenpat, hakakerteng u Jisu, usim jong kisim, bat utray jong kitray, halor jong kiay baro. Pangidway bau blay ungkerku yangi sa chisenpat, da kajing selok hakan ikapor nakakten kajong ngin peteng biang yaka series halor jong ka team Mynsiem Bakhuid bat ki Synran u Jisu ngina pelik jumut hakalanong kabaar ki kam ki apostol haka day bat kaneka series kabamenta ngila penken mau bakaneka kitab ki kam ki apostol kaneka kitab kabaya tho yangi yaka history jong ka jing trei Mynsiem Bakhuid haka daga smi Pentecost kasni kahi jong kabalang day nagataga daw mana jutip yaka kitab kikam ki apostol kom ka kitab history jong kabalang kabadon haka New Testament jongi ngay ngo yoblay yaw Lucas ubatrey yaka kam kumu doktor handray boleh pendon kam yau banto ya ke gospel ke pangitip ke gospel ke bakum Lukas kum juru tho ya kane ka kitab kikam ki apostol haka jinga day bakane ka jing tho jo Lukas ya kikam ki apostol musukia bania tho biang hau perlok cung Theophilus ya kita ki jingjia hadin balarong no yo Jisu sabane bat habaki Synran kiladon hakataka kamra kabahane la pendep ya ki kular ki jong Jisu ya ka jingwan Mynsiem Bakhuid haki benta kiba syakmat jong kanikal nong kabaar itu gid kot sau teli syakmat gilayo bania selok ya kitu ki ar teli ki gibami nakajing trei jong Mynsiem Bakhuid haki Synran Jisu tongin penken mau yaki habau Mynsiem Bakhuid trei wanra ya ka kaba pela kaba ngingin yomat haka jingin jungi pagkaba arpat habau Mynsiem Bakhuid trei wanra yaka jing slur mangin saki yo try Jisu haka nika pertai bat ngala pelik jungut pat ya gitu ki benta babot pat jong gitu ki dekot haka ni ka kitab kikam ke apostol jong kalnong ka baar hamtam na do kerkot ka katsan terter ila pelik jumut syapang ki ar terlipat ki bami naka jintrei Mynsiem Bakhuid bat haka jidai bat kini ki benta jong ka jinga selok ila pelik jumut syapang kata ka jing trei Mynsiem Bakhuid bagawanra ya ka jing pensle hau Petrus hoi haka kan huni
jong ke Synran Jisu baro kawai ka jing pensle ban kren ya ka tin ka jong blai ka bawan ra ya ka jing pen kendo haka donot jong kinong snap bat ngelepek dru ya ka banta ka baar haka jing slok jongi baka jing trei Mynsiem Bakhuid ka perlong ru ya kinong snap ya ka kubor ban pediang ya ka kumbakalong haka jiim jongki Mynsiem Bakhuid batang mauhi uba penkendo ya ka donot bado pelong ya ki brio ban pediang ya ka jing shisha ka tin play haka ni ka por pat ngin kam pelek jumut haka de kot ka basau pun rio jong katokalanong ka baar ki kam ke apostol nong ka baar ka de kot ka basau pun rio kini kilong kiktin ki badon haki benta ki ba syakmat jong ka de kot ka basau pun rio hala kasngi kidayay ne scam dakaway ka jimut ha ka temple kila yay ne scam la record Lukas kumta syapang ki apostol bat ki prabangai haka balang ka baningkong ki balamat ya ka jing trei Mynsiem Bakhuid ngin pelek jumut hakini ki kentin ki la yai ne scam ka translation haka ktin kasi ka biang ba nakapangjong ka jimut tenrai kita kinong batay kiba pelek jumut hakatakatanat theology kiba kikot hermeneutics don kiba keno hermeneutics katakatanat kahikai kumnoban batay ya kanu kakentin bangisyem haga Bible nagapang jong ka konteks jong ka nagatakapang haka balato ya ka kita kikentin bangi juong text in the context kajing batay ya kiktin haka nong rim jong katakapor baka jinglong balato ya ka panagatakapang kani ka translation na kakasi kawaong kila yay ne scam kaya biyang ba namar kaktin pareng penon kam yakiway pat kikentin lesi kibam dakit jumut syata Henry ini ki jingong kibang ipule syapang kabalang kabanengkong haka jing trei Mynsiem Bakhuid kilong kiba kodor kata ki la yai ne scam kajing trei Mynsiem Bakhuid kawan ra ya kabakum kata kajing im kajing kut jimut kabayai ne scam dot artlik eke kibang ngam jeliw shusho kabangin sotho shusho ya kini kikenten kibayai ne scam kajimut kabaningkong kibayai ne scam kato ya kita kibang kenria no na kanong rim jong ka jing shisha haka jing im jongki kibang kenria no na kinong rim
trong ka jing shisha ka ba thau hang ni kinong rim trong ka ktin ublei hi ki bom kenriano na kita kinong rim trong ki jing shisha ki bom ju kala Mynsiem Bakhuid habau trei wan ra ya ka ba kum kata ka jinglong haka jim jong kinong bot u Jisu haki Synran ki jong Jisu ngitip ha bangi yai pen kan mau ya ka jinglong bom yai ne jong ki haka por bau Jisu hiu dang don haka ni ka slap pertai Henry the one ka jing trei Mynsiem Bakhuid haka sngi Pentecost kalawan ra ya ke eke ba koridor haka jim ki Synran bat haki prabangai hi baro ke bra yo ya ke jing hikai na ki Synran u Jisu ki la yai ne scam kim kenria no na ki jing shisha trong các tin cái trong play haka jim trong ki ngipen kan mau hang ne nado hi basdang kapalang hagas ki Pentecost kas pasnem kamaningkong kadon sipon ba ki jing hikai babakla haga ta kapor bat kita ki jing hikai ki babakla jong ka ta kapor ki don ba ya ka jing kta ya ka balang nado kas pasnem kamaningkong hi Handai kini ki kentin ke brabo record Lukas sang ne kilayai ne scam kapan i bau Mynsiem Bakhuid ula penla ya ki Synran u Jisu bat ya ki wede ke belapen ya so dau Mynsiem Bakhuid hi sha kabalang ka bau Jisu hi ula sedang kilayai ne scam Kim kenriano na ki jing shisha ka tin play Kim sha penbe Kim sha yalam bakla ha ki jing hikai ha ki jing penso tho ki bam yadai ha ki nongrim jong ka tin play pat kata ka de ka dur jong ka balang ha ka spas nang ka beningkong ka balang ka bayai na scam ha ki jing shisha trong các tin uplay chia cắt ba chia long cắt ba long kim kenriano na kita ki jing shisha trong các tin uplay berapa ngai ijuai bao to jok Mynsiem Bakhuid un trei haga jim jumi kini kisni ngitip ha ya kini ka jing shisha maka don ka jing pai de no don ka jing sentoi no hagi babon jong ki benta ka jim jongi haga jing dei pat ka tin jong play ka jing kenria no na ki nong rim jong ka jing shisha ka tin play ki don sipon ki jing batai sipon ki jing soto sipon ki rukom pateng la pateng ki balapan song nong rim haka jing song tho jong priu ki ba to no ki ba khate no ya kata ka jing long ba yai ne scam jong i ani ge duai bo jo Mynsiem Bakhuid un pelong yangi kinong bot u Jisu haka ni ka spas nem ka bamanta bangin yai ne scam ban la ban tho syapang jong i ban iki balang jong i bangi long ki ba yai ne scam kibam kenriano na ki jing shisha ka tinu blay wala da ki don kanu ki jing hikai ke ba chisin perkat ke ba snow day ha hagani ka pertai hanrai ninam kenriano na ki jing hikai jong ka tin ka jong blay ki jing shisha ka tinu blay kinlong halor
jong kijing batay baro kibadon hakani kaslapar tay manidway banla banong syapang jongi kinong bot u Jisu menta paniyay ne scam bangim kenriano naginongrim jong kaktin ka jong play kabanta ka ba arpa kini kikentin yay ne scam kitawro saya kani kaway kataw yakata kajinglong kabampay dino habawan kijinge bat kitma hakajing im jongi kajing yay ne scam kataw ya kajing bampay dino Synran kijong Jisu kalaya lenti haga porhi badang don u Jisu haga ni kaslapar tay kamtam na ki klimat shwaban kot kata kajing ya lenti jungu haga ni kaslapar tay hashwa kata kajing sa nartnayu Synran u Jisu kelamat ya kata kajing long kabapay no habawan kijing habawan kijing ale habawan kitma u Petros u pay no u lenyo Jisu baratray jong kadeng na kidon ki katto kat ni kilong kami ki bakodor ki baklem pay no rehadin ke singi Pentecost Petros bat ki Synran u Jisu bat kita baro kebla priang ya kajing sisa kektinu blay hakas ni Pentecost kelaya na eskem kabamot kem sampai deno katageng kajinglong bayay ne kabangi kwa banyo i hakini kisgi kipor jong imantan kabalang hakas pasnem kabadengkong kaya kendo ya kajing syak pensitom kabakraw kamday kajing ya lanti kabasok kaday kajing ya lanti kabatamay hanray kabadap daki ding siya kibawan ban kendung ya kajing im jong ki Synran u Jisu hanray hapdeng jong kita baro Mynsiem Bakhuid utray hapo kajing im joki ban pelong yaki kibayay ne scam kita ken gibam pay no hapdeng jong kijing bat kitma jong kajing im para bangay hadok mentaro man kasgi kidon kijing akamat jongi man kasgi kidon kitma kibakan jaman sim hakajing im jongi Nidway ba Mynsiem Bakhuid jong blame ay por yangi yakinong yalam jong kapalang yakibangit baro hapo jong kapalang manginlong kita ken kibayay na scam kibang pay no habawan kijing tenjo kijing penperang kitma hakajing im jongi Mynsiem Bakhuid jong play mun ay por yangi namar dagabot dagabor do Mynsiem jonga ong utray bat kumtakan long kumakalalong ki Synran u Jisu banginang pay no habawan kijing habawan kitma kajing dan na perenjong pigrios ngawi ka kubor hagani kapor diba pinang iyad lang ba kitma kiba jong kajing nado na yengasem hagi imlang salang hagi jika tray jika ta jong pi hagi balang hagi jing syakri jong pi what pay no ngiit ban ruay katu kajing ruay ngalakot jimut ban bot yu Jisu nganong pay din but day tong Mynsiem Bakhuid jong play uban yarap ya pi bat yanga bangin ng pay din ngin yay na scam hagababot yu Jisu Chia kat ba chia long kabalong
Manginong nginampay din. Namaru Jisu. Ukwa yang ibangin yaine hadu kabakut. Baru masih Bakhuid ujong blekeng. Uban pelak yang i. Angin yaine scam hadu kabakut kajing imjongi. Kibampai din no. Abawan kijinge. Abawan kitma hagajing imjongi. Doblay unkerku yang i nampakan kajing asulak. Pangiru nginmat yang kata kajong kaboro Mynsiem Bakhuid. Kabagi Synran Jisu kalaman. Kabalang kabanigong kalaman. Kabapalong yakiban yay ne scam. Kibam kenriano nakinongrim jong kaktino play. Pat kita king kibam pai dino abawan kitma hakajiim hakanika pertay. Play unkerku ya kanika jinga slok na kaktinjong nakabanta kaburom kajong Jisu. Amen.